bagi pen I dah kakti wat ikna ru kibala jumrin ban yekren berki dah kri kila ban pen I ya ki bat kila ru ban so thu ka ke baki sakave ka sap ka baki don kata galong ban khen ya ki kisa ba om don ba hikai bat kumno kinang ban khen ne kedi ka ve ka ga sap ka baki ki don ka bleu la ai ya ki ada ka